Siam ka namba lai spotlight pupra. Lai spotlight pupra. Wan baro ko hen men ko bara. Wan yaro jing isnei ba jing pa. Ka jing I klem jing stang klem jing kun. Jong u trai u bong chukun. Ngan yai wai ai kenu da u trai. Benakam ba unang leklem wai. Nasudaya Maryam umudur. Sngi usai kapataya kiklur. Wan barok kohen men ko para. Wan yaro jing isne ba jing ba. Ka jing I klem jing stang klem jing kun. Jong u trai u bong chukun. Haka katang ukpa pada kon pada mensem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong trai jing u Jesus Christ bad ka jing e jong ublay. Lembat ka jing slok jong mensem Bakhuid kinan ringkat bad pi baro. Ringkat bad piru. Kohan men ko para man ka mas Bakhuid. Kadai ka jing ai ka jong blay yang abade pi. Bad habang yalat ban wan sibentah ka mas ka Bakhuid kadai ka jing khot ka jong blay yang abade pi. Namar ngitip balang ba kamas ke Bakhuid ngilak ban yok pediang ya kijing e kijing kerku kijing blay ngilak ban long kawai badu kamtame haba ngi pediang yu ha kayu keres Bakhuid dan mata kedau man kasin haman kapor kebang yuan ban simbenta kamas ke Bakhuid ngide ban aingu yo blay try kan rat nak banta kana kijing ai ka bakrau kijingu kijing kwa kijingu ban yolong kawai bat ngi kajing kwa kajing ban wan ra kita kajing e kajing kerku ban wan ra kajing kela ha kajing e mbru jenga bat jong pi te kumta ko hanmen ko para bau jisu unlong uwei bat ni ha bangi pediang yu ban mamangi iwei pa iwei ki basimenta ha kana ka mas ka Bakhuid ngin long kita ki breu ka babidor ban pediang yu ha ka danut kajingi ha kajing em kajingi ha kajing long breu jungi ni habat pan Bakhuid ni haban pan suba yalade te kumta ni hakane khlabat ni ong halade bangi long kinong pok ngin pediang bangi la lepop hagijing em jungi balang baki pop ki bangi la le ni la phet jungai na kajing e kajong blay bad habangi phet jungai now blay ngim long kita ki babidor ban pediang yu te hakane khlamat to ken ngin dem ngungan ka khle ka jingi hakmat ka ding phana ka jong Chris ngin pan map na u na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki lait ki let ki ba ngi la le ha ka jing em ka junga bat ka jong phi khnang ba manga ma phi ngin long kita ki bru ki ba bidor ban trwa ya ka ne ka mas ka Bakhuid bat kum churu bau try wan rong ha ki donot Bakhuid jungi bau nun la ban pandap pan biang yangi lang ba ki jing e ki jing kurkhu ki jong u te kum cha ha kan khlmat to ken da ka jing snuse bad kajing kloy ban kala ka bamot ngin pai shot rai ngin duai ban ngin pan map na u nga phla how blay badan bor baro badya pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e da kajing perkhat da ki tin da ki kam da kajing leklet da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga da kajing le palat bakrau e jonga namar kata ngakarpa ya kamaria Bakhuid kabayasa katay soti ya kanyal bat kirukod badya pi ko hanmen ko para banduway nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi
madalama bi ki pop jungi unyalaming sha ka jung em bom jukut amen Ko try to isen Ko try to isen Ko try to isen Ko try to isen Ko Kristo isen Ko Kristo isen Ko Kristo isen Ko Kristo isen Ko try to isen Ko try to isen Ko try to isen Ko try to isen Tong ini haduai Hakane kamas Bakhuid ngi duai na benta ka jeng kelak mamod jong u Davis don lang nong klau Berkum juru ngi wan ra madu try na benta ki jeng temu baper jongi iwe pa iwe ai bo try un wan ra kita ki jeng kerku ha ki jeng em jongi Ko blai badan bor baro ba em chunom me bapania ki e baro habneng bad ha kendo to ngap isne ya ki jengkerpat jong ki pai jong me bato ai ka jingsuk jong me ha ki sngi jongi daw trai jong Jesus Christ khon jong me ube mat basan sha rengkat bad me ha ki jong yalong ka wei jong omen sim Bakhuid ublei junom la junom amen Kajing pule nagi kitab aru Samuel. Ha kito kisngi. Haden kajing yap usol. Man ba David ulawan pai na kajing penyap ya ki Amalek. David ula sa asngi hada. David ula sa asngi hasik melek. Padha kisngi kabalai. Ha kami uwe ubreu ulawan poi na kajaka dara usol. Pad ki jain kup jong u kibalaka bad ukandeu. Ha kakale jong u. Tang supoi hakamadu David uladem hado kandeu badu lango ladem ya u David ulakali ya u nang no piwan ti ulajubab ya u ngalapet yap na kajaka dara ki Israel nang ta David ulakali ya u kumno kalajia haya yatho yanga uta ulajubab ki paiba kilapet na kathama Padbon na kipaiba ro kila kalon bat kila yam usol badukhon jong u Jonathan ro kila yam hangta David ulashim ya la ki jan badulatar yaki bat ki briuba ro ki bayadon bat u kila le kumjo ti kila le sngosi bat kila yam bat kila sha jing it hado anda janmet nakabenta usol bat nakabenta ukhon jong u Jonathan Bat naka banta ki pat utrai, bat naka banta ki Israel, namar ki lakalon da ka wailam. Badu David ulayam beriu. Kaburom jong pa ku Israel, kalasya penyap halor ki jaka kenjang jong pa. Kumno ki baklan bor ki lakalon. Usol bat u Jonathan, ki ba ij bat ki basngau ij, ha ka jing im bat ka jing yap, om shem lapan klat yaki. Ki kam stet ban yaki pukni. Ki kam klan ban ki sing phi ki khon kan thei ka jiru phi ki khon kan thei ka Israel to yam namar usol ubala pen ku pen sem itanat ya phi ha ki jan saus niang ubala pen por da ki jing deng siar halor ki jan phong jong phi kumno ki baklan bor ki lakalon ha pedeng jong kathama Jonathan ulathia ya halor ki jaka ki bakan jang jong pha ngayam pang not na ka benta jong phi Ko Jonathan ko para jonga philalong ubasbon yanga hado kata kajing i jong phi yanga kalong ka baphalla khampalat ban ya kajing i jong ki kenthei kumno ki baklan bor ke lakalon bat ki tiar ya pom ki lapulom ei kaktin jong trai Niso ya Kasam prapo ka number news pa andrukusan
Nyaus pa an rupusan. Ngin rai ka antipon ka baar. Atrai tu penki la kabor batuan pendu ya kapom jong upa jong mi kunong syarai Israel nong am lang brod u Joseph Shashkor nakaket angel Ben pau yala kaching in Atrai tu ben ki la kabom batuan Ben du ya kapom jong upa jong mi Kutrai tu hila kabor Tuan penem seyangi Kublai pen pai pat yangi Pet it and penem yangi Atrai tu pen ki la kabor batuan Bendu ya kapon jong upa jong mi Aslam kat numen bitan Jing dwai kipat bat jong mi Men saya kida umat Ai dida kija umat Atrai tu ben ki bom batuan Bendu ya kapom jong upa jong mi Sembahyang Alleluia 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 Kaktin chung me kalau kasyara ke kikcha chunga pat kaching syai haklanti chunga Alleluia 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 Utrai dan ringkat bat pi ringka bat piro Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum o Marcos Kaburam hame kotrai Hakata kapor u Jisu la Lait-pai sha ying bat la kisandran Bat upai ba ulalum lang biang Hado bakimyo latsu wat ban bam Habakikur jungu kilabana sapang kane Kilawan ban yalam no yu namar kilayong ula lamwir Ka gospel utrai Ka jingiro yame ku Chris Kohan men ko para ha u Jesus Christ Mentar ke Sngi Ngilayok Sngiau Ka jing pule na ka gospel Kat kum u Marcos Kalanong kebalai dekat arpo pat arpo way Ngiyo ba Kada jing pule ke balangkot ha kanai ke Sngi Kadantang ar dekat Kebasim na kalanong kebalai gospel jong u Marcos Ngiyo ba ha kanai ke jing pule ke gospel Wala da kalong tang ar dekat hanrei ngila ban yoi kimat pusan kibaai hanga badepi lightly Kamat pusan ke benengkong kabaga gospel ka ai hanga badepi ha kanai ke Sngi kadai kane Bau Jisu u ai tilut yalade na kabanta ka kam yalap ka jung u Kalain ke benengkong ke gospel ka ong ba habau Jisu bat kasenran jung u kilalai pasha ying Henry ki breu pat ki abud yo Jisu ki wad yo Jisu badu Jisu pat habau yo bagi breu ki wan shu
haba ki breu ki don kam yu u klet no yala ka jing that ka jing drem u klet no ya la ka jong ka jing im hanre u IT yala de na ka banta ka kam yalap ka jung u na ka banta ka jing ik ka jung u ya ki breu kane ka mat pusan ka berengkong ka khot ka wer yang abadia piru ko hanmen ko para lada manga ma pi ngidon ka jing i yoblei ngi ngin nom nyeu kita ka jing that ka jing dram ngi ngin nom don kata ka jing nyeu ya ki jing e ki jing wit ki jing wa ka sitom ka sipa ka bangi kandu ha ka jing em ka jungi ngin IT lut yala de how blei ngin IT lut yala de ban i yu ban shakri yu ngi IT lut yala de wat ban Treshitom naga banta kahima ka jungu ban pan priang ya kahima ka jungu wala da kiwei ki penram yangi wala da kiwei ki kentaj yangi wala da ngi omat kita kilat ki babun haru babun rukom ban khanglat yangi hanrei ladangi don ka jing i yau blei ngin long kum ujisu ngin nom nyau ya kita baro hanrei ngi an ngin IT lut yala deh u ka gospel ko ang bawat u Jisu don por wat ban bam don por wat ban shong thaj don por wat ban shong ban IT yala de hawble namar ba ki breu ki wan yu wei haden wei ka wei ka group hawei haden ka wei pat ka group ko hanmen ko para u Jisu u kuntu kun pham yanga badepi u khot wer yanga badepi ba mangiru ngidei ban long kum u Jisu Hoi ngimla balong 100% kum Jisu hanrei ngidei bandon kata kajing persang ban bud ya ka e ka bau Jisu ulahikai yang abadepi bangin IT lut ya ladi na ka banta kajing e jungi yoblei na ka banta kajing sakri jungi yoblei ka baar pat ngiyos ngeu ba baro kito ki breu ki bai kendu yo Jisu ki bawan so Jisu ki yomad ya ka bor jong blei lang ba jong kiyo mat ya ka jingkot ka jingkia kibado jingkermen kiyo biang ya ka jingkermen kibas ngusi kiyo jingtngen hau Jisu kito kibadan ka jingpang baper ha ka dakot met jungki kiyo ya ka jingkot ka jingkia kane kamat pusan ru ka khot ka wer yang ayepi iwe pa iwe lada manga mapi ngilong shisha ki khun ki jungblei lada shisha manga mapi ngi IT lade hau blei lada shisha manga ban api ngi long kita ki bakloi ban shakri ban e joblei klempe ba ki we ki wan shanga badepi kin sayo mad ya kita gejeng e gejeng kurku ha gejeng em gejeng ki hoj yolesi ngimla ban pankoj yaki lang ba gejeng duai jengi long ba gejeng yalap gejengi leng ba ki kam ki babha ke bangile yolesi kimla ban yo ya kata gejeng koj ha kamet bakipang ne bakisitom hanrei klempe kito ki bawan sangi lada ki yomat ka jing it ka jong blei lada ki yomat kata ka jing Sngi ka jong blei kalalong ka jing kurku na ka banta jong ki ngi haban keli lade manga ban mapi ngi yat ngi yeng keleng hak ka jing em jungi menda ka sngi menin bat la shai rukum jo ngin sayat ngin sayeng ngin sa le ya ki kam ki babha ka jing em ka jungi ngi penpriang ya gospel ka jung trai ka jing kelipat hato habangi le yakine baro ki kam hato kito ki breu ki bai kendu yangi kito ki breu ki bawan sangi ki yo madna em ka jing e ka jing kurku jung blei ha ka jing em jung ki lengba jong aba jung pi habakine ki breu ki wan so Jisu ki yo mad ya ka jing Sngi ki yo mad ya ka jing kermen ki yo mad ka jing ngan ki yo mad ka jing koi ka jing kya baleken kiwe ki breu kim yomat haba kiwan shanga badepi kadau yolese kalong bamanga mapi ngim long kita ki breu ki balai hak ya ke e ke bang gidei ban le namar bamanga mapi ngile yakine ki e tang nabar namar ngile yaki khlem don ka jing i yaw blei ladang ngile yakine baro ki kam ki babha ki ngele lang na den de tang na marba ngi ijo blei bar ka jingle ka jing kawan na ka bor ka jung blei na ka jing e ka jung blei klampe baro ki to ki breu ki ba ya kandu hang ka jing em jungi ki ba wan shangi
Kibangi syakri ne kebangi ngi kener ki kti gejngi klempep kin sayomat ya gejngi kejong blai nang tapat ki bahi ngasem jong Jisu ki ong ba ula lamwir habagi osngeo bo Jisu dan porshu wat ban bam bandi habagi osngeo bo Jisu dan porshu wat ban song thaj kila ong yu ba kila lamwir u Jisu long utau bru ba lamwir Henry u lamwir tang namar ba udon kajing ijo blai bat udon kata kajing syakri telitelan ya ki weipat kajing lamwir kajing u kamdai kajing lamwir kaba penklebit ya u badi ki wei Henry kane kajing ong jong kine bahi ngasam kajing perkhat kajong ki kadai na kabanta kabha kamya jong Jisu ko hanmen ko para mangaban mapi habangi la syapan sle na kabor jong mensim Bakhuid kumba u Jisu la syapan sle haba mangama pi la khot daw blai ban ij ban syakri u kumba u blai u la khot la ai kane kabor ha u Jisu ngi dei bandon kata kajing IT teli telan ya la de ngim dei bandon kata kajing sir ngim dei bandon kata kajing ting ngim dei bandon kata kajing kan randin haba ngi syakri haba ngi ij yaw blai wala da ki wei ki keno yangi wala da ki wei ki penrem yangi wala da ki wei yo lese ki ong ye pi kumba ki ong ye Jisu ula lamwir ula kala klebit i ki wei kin mat kran ben yanga bade pi Henry mangaban ma pi pat kumba bleu la khod yangi kumba bleu la yangi kan kalat ban ej ban syakri u ngi dei ban yaine ha kan ka kam syakri ga jungi ko hanmen ko para ha kan ka sngi token ngin IT la de ha u Jisu ubala ayangi kan kalat ban ej ban syakri u Jisu bala khod yanga ba de pi bangin syakri u khamtame leng ba ga jing ej ga jungi ya u ba de ki para breu ga jungi ngenang la susu ban pan pau kata kajing ij kajungi u leng ba kajing IT kajungi yala de u bat kum juru yaki hanmen ki para kham ta me ngi duai ba mangi iwei pai wei ngen la ban ainuk sa ba ha ki wei pat bat kum juru baro kita ki breu ki bawan sangi ki bai kendu yangi ha kajing em jungi ba man la kasngi kin yo i bau Jisu u em ha kajing em jongi Bakin yo amat ya kita gejeng gejeng kerku ha gejeng em jengki baman la kasngi and yo yo Jesu Christ Chinom la chinom amen. Jong yang ngin pla la ka jong gejeng ngai hau blai ukpa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau Badhau Jesu Christ kun bamaroi jungu utrai jungi yau balapun no mensem Bakhuid yau balakha na kamaria thesati ubashala bein hapopintus pilatus lasanarna yu laya balateb yu layar shikbayab ha kasngi kabalay lamipan ki bayab ulakiu sabneng usong sakaman ublay kupab dan bor baro nang tauan pat ban bishar ki beemet ki bayab nangai dhau mensem Bakhuid ha kabalang kathalek Bakhuid ha gajing salok Bakhuid ha gajing mab ki pop ha gajing mi pat ka do pat ha gajing em bom amen Kanamba lai spa nyop kandai. Lai spa nyop kandai. Priang kok pa yuk bu batlem met ukon umba lagnya jing terwa ai ngu hamni blay ba embat ba shisha Pediang namarga popkasang Pediang namarba yadon lang Kiriungen Kristan baro Badang imban Baklano Kan bentoy Bakan
เป็นโยกาจิงเอ็มกาบอมดูโนงีเตอร์วาฮามีโกตรายกาคูริกาจิงเป็นเอ็มกุมกาจิงอิวบีบาทยังชากาแคดูเบลบาเอ็มเบลบาพองกาจิงลองบริวเป็นธรรมายบานเป็นเกนติวไอเงินสลอนยูริวประเทศบันดุพองกาจิงลองเบลบรัดจิงปูนกว่าบรายประเทศพองกาจิงบอมปูจิงเบลDoduai ko para baga jengknya jenga bajeng pi kan long mapriang hunak madu bleu pa badan bor baro tu trai priang sekinya ti jong pi na benda kecing ro ka buram baga kerteng jeng kajing mentoi ni baga balang bakhu jeng baro ka we to ai hangi ko trai ngi kerpat bangin la ban simbenta da ka babit dor ha kine ki jing maya namar katasin balapan menta ya kane ka jengknya la pendap ya ka kam jong ka jing suspa jongi dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi bat piru to kan ti wela ki danot ni kan ti ki shau to trai nginang utrai blai jongi ka shong hok bat kadai da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen em yangi Haman lakapor bad ka jaka banangu yami ko kan rat ko kpa Bakhuid ko blai badan bor bad bom jikut namar mel ainam yami habaya ro ya kirukhuid jongmi bad gajing shashutom jongki kapan pawi gajing phla ka bor jongmi ha gajing Sngi jongmi me ai gajing shirham ya gajing nge jongki me ai jing khlan ya gajing sha jongki Bad me ai jing job ha gajing ale jungki lengba utrai jung yu Jesus Christ namar kata baro gajing tau ki bahabneng bad ki bahaka khandeu ki ruai gajing ruai batmai ha gajing ro yame ban mangi rengkat bad baro ki kenhon jong ki angel ngi pertajam bad ngi penbana klem sange Bakhuid utrai ublei kipat beneng pertai sawada kaburam jongme Hosana Hosana Torwai ublei shadrong Hosana ublei junom En yaroyu bawan Haga keteng utrai Beneng pertai sawada kaburam jongme Hosana Hosana Torwayu blei shazro Hosana yublei junom Da shisha melong Bakhuid ko trai ka thame jong ka jing khuid baro namar kata ngi kerpat yami topan Khuid pan kantang ya kine ki jing truwa jongi da ka bapha yaman sim jong me kum kam jer halor changki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon sngebha ula padiang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu badag baingu yame ula kedia yu badul ai hala gisenran u om to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT
na kabanta chong pi Hagaju kerkam enda lalayabam ula shim yoku khuri badakabaingu biang yame ulai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom chukut ya kaba en penme na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta kajung map ekipop Tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bam yune ukpu. Bangi dinakani kakuri Ngi ben bina kajing yap chong me kotrai Tatadu menwan Namar kata ngi kibapan menta ya kajing yap kajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yang ngi babet ban yang akmar jong me bad ban sakri ya me da kebas ngeret ngi kerpat ya me bangi kibayo benta hakamet bad kasnam ukres ngi long kiba lapan ya tali kawe daw men sem Bakhuid tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasutala kepertei Bato penjana ka ha gajing it rengkat bado Francis ukpa Bakhuid jungi uwal bad marwen u bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo tokan Mawkhlam ruya ki hanmen ki para shunrang bad kanthe ki balayathia da ka bakarman ha gajing me pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing Sngi jongme to pdiang ye ki sha gajing shai ka khmat jongme Toi Sngi yang ibaro ngi kerpat ye me barengkat bad kamaria thesati Bakhuid kakmi jong oblai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kirukhuid ki blapen sing bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalam ha gajing embom jukut bad bangini ro bad pandan burom ye me daw kun jong me u Jesus Christ Da'u lembadu badhau kan long hame ublei ukpa badan bor ha gajing yalong kawai jong omen sim Bakhuid barok kaborom bad gajing ro junom la junom amen Kumbalah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbalah hikai ngi daktin blei ngi nod ban ong Kokpa jungi ubah beneng kalong ka Bakhuid kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khendeu kumba beneng toai ngi menta kesumbam jungi bahala kasngi batoma bengi kerengkang jungi kumba juru ma bikabales new yangi adwad alam yangi sha kajing pensoi Henry to pelat ngi na kabasniu To penlai yangi ngi kerpar kotorai na gajing sneu baro ha gajing sebon jungme to a jing suk jing san ha kisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing snei jungme ngin laj barabo na kapop bad ngin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dengap khmelen ti ya gajing kerman Bakhuid bad gajing wan pa jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar ka jongme ka long ka hima ka jongme ka bo ba ka burong junom la junom Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jungme ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe ye ki pop jungi henry ye junge jong ka balang jungme bara ka jingsbon jungme to aya ka ye jingsuk bad ka junga tali ka wei kat kum ka mon jungme mame ubim basan shar junom la junom amen Kajing sukutrai kadan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Ko
คนลังบรอนมีบากินนอกีปองกับเทยตุสเงาสันเอยางีกูคนลังบรอนมีบากินนอกีปองกับเทยตุสเงาสันเอยางีกูคนลังบรอนมีบากินนอกีปองกับเทยตัวไอจริงสุขอย่างนี้หากมีคนลังบรอดจงอุบเลยหากมีอุบกินน้อยกิปอบจงกับประเทศสุขยังไงกิบลาชคอดชากันในกจึงขวายจงอุคนลังบรอดโกกันรัดนำชงหอกมันรงบอกเองจะชนะฮันเรชอมตังดึกตีนกับมันเสียชนะกันสักยาฮีกัมแมตกัสนามุคริสกันรีบกลางนี้ชาก็จะบ่มจุดกดอาเมนกันนับชิสปะพระพุพระงาทรังยามีจิสุงาทรังอุลงกุมีบันดูเป็นเงินบันดูสเงาเลงาทรังโดนนูนจงมีงามบันไอจิงชลูเสียวหันตาบางานบาเสียวกิจิงคุสไลปังนูนงาทรังกัสนำจงมีบันสันจิงตเงินบางบุญบันเพลเมนซิมบันปลีจงงาโก
siarnela bla prang ngatrang jing mong jong mi bandana jing men sao ban kdup yang ha bosen rang ban la jing ting jing ma ngatrang yami Jisu Jisu jing ngidon kajing trang ngidon kajing kuwa ngidon kajing nut bamewan rengkat batni haman kesni haman kilmat kajing ya hagane kapor kajing trang kajing kalong namar melawan rung hagane nut kajing melawan long dolong snam hagajing im jungi lengba kamer berkasnam kajing O Jisu bide nak banta kane kajing panurlong jungni ya kane kajing kuwa kajing trang kajungi misno banai kajing ro misno banai kangu kadem kajing mane kajing yene Otra Jisu ha kane kasni kamane lawan ha kadang kajing iwan rabaro kajing kajing jenjar kajing sasat kasipa kalanot jong kajing em jungi Jisu bide ha kajing em jungi ngidon kam tangka bor kecuni bamen Kristen ni bamen nai bor ni bangin la susu banang ni banang la susu banang yang mani ni bangin la susu jong ni hallelujah Jesus lengba kecuni babaha lengba kecuni lengba kecuni kri kecuni yeki hallelujah iwan rahmat ni baro kecuni babaha Baduk ke bekerja baro ki badan apa ni kejung jar jong kejung em kejung ki Jisu ni kwa mitrang tang yame marwei wan banai boring ni wan ban kanshan ni bangin la susu ban e yame ban sakri yame tong ini aduai Tot he hangi kotrai yomen sim jong kajing e jong me baha kajing sebon jong me ya kito ki bame lapsahun daw wei kupu nabneng to penlong yaki ka wei kajing mut ka wei kedanut daw kris utrai jongi Amen utrai don rengkat bat pi ublai badan borbaro unkurku yapi ukpa badukun badoman sem bakut amen tolai suk e chakri utrai da kajing yam babha jong pi Nisongo yau play. Kanamba arspa drupunyo. Kumari te soti palong balaji dublei na drong. Bandu biopa lukun shaperte kublei mari badab jing ai Ave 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 Maria Ave Ave, Ave Maria. Kaburam hak pabra kum raumen sim bakun kumbag lalong bamningkong kum jumenta baraboj nam la jinam amen. Any roy try Jesus Christ.